Kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khynnah kiba don sap don phong ha ka jingïalehkai Muay Thai, khamtam eh ïa kito kiban ïashim bynta ha ka World Muay Thai Championship, ki nongïalam jong ka Muay Thai Association of Meghalaya ki la leit wad jingïarap pisa ban ïoh phah leit ïalehkai ïa ki hynñiew ngut ki khynnah sha Malaysia. Ki dkhot ka Muay Thai Association of Meghalaya hapoh ka jingïalam u President u Bah Angelo Sun, haba ïakren bad ki nongpathai khubor ha ka 3 tarik u Nailar 2022, ka la pyntip ba hynñiew ngut ki nongïalehkai Muay Thai ka jylla kin leit ïashim bynta ha ka World Muay Thai Championship kaban long naduh ka 9 haduh ka 21 tarik u Nailar 2022 ha Kuala Lumpur ha Malaysia. U Bah Angelo Sun u la ïathuh ba dang shen ka seng ka la leit ban kyrpad ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban pan jingïarap pisa na ka liang ka sorkar na ka bynta ki khynnah kiban ïashim bynta ha ka jingïakob kaban long ha Malaysia mynta u bnai. Te na ka liang jong ngi ka association ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh khamtam ïa ka sport director department, khamtam ïa u sport minister ba la ju ïarap na kawei ka por sha kawei ka por. Nang mynta kane ïa ka World Championship ruh na ka liang u sport minister bad na ka liang u sport director ki la ai ngi ban ïarap ïa ka bai lut bai sep kaba ngi leit shatei, naduh ka bai flight bad naduh ka fees. Baroh ka jinglut ka la ai na ka liang ka government. Hynrei ha kane ka sien kaba mynta ngi la leit ban buh ïa ka application sha u sport minister bad sha kajuh ka por ruh kum hapoh ka directorate. Te nga dei shem ba ha kane ka sien kaba mynta lehse na ka liang sport department, kumba phi i na kane ki dang bun shibun ki kiei kiba ai ïa kane ka jingpynkup burom ïa ki khynnah kiba jop ïa ki gold, ba ïoh gold medalist kum ka scholarship ha kiba bun ki discipline. Te nga sngewbha na ka liang sport la pyrshang hi ban thaw ka lad ka lynti. Te hynrei na ka liang jong ka association hadien ba ngi tieng ba ïoh ngim ïoh jingïarap. Namar tang la ngin shu approach ïa u sport minister lehse ba ïoh ba ka sport director ïoh ym don pisa. Te namar ngi don hangne khynnah nangne ki dei khynnah jong ngi kiba duk, ki kmie ki kpa kiba shu rep, kiba mih na nongkyndong, kin hap shim bynta. Te ngim nud ban shim ïa ka risk. Ngi la shu book tang ka ticket ban register sha ka world, ban siew ki visa, ban siew ki donkam katto katne. Te kita ki dei kumba san ngut ba la long prepare bad kine ki hynñiew ngut ka long ba ngin hap ban leh biang ïa ka registration ba lada ka federation ka dang pdiang ka mut ngin dang leh ïa kane ka registration na ka bynta ban ïoh ban shim bynta ïa kita ki ar ngut. Kiba la tikna mynta ki long kine ki san ngut.